ngap ten so bai piki parlok ki strat pe yak de video ha ke channel Bthah lel Messi yak Barca ban le udud yak ban kam yo un extend bang yak contract jong bat ka PSG hadin ka jing sapreng ka jingwan phai len si sha club Barcelona kumta kat kum ka report jara Romero Lionel Messi unom la ban abslem bat club Barcelona namar shifting yo unduno ban extend yak contract jong bat club PSG lada ka Barcelona kam la ban tre kam yak jingwan phai jong sha ka club kumta Lionel Messi ulap thai club Barcelona bakadai ban le udud no yak jingden kam na kamta jong namar la da ka Barcelona ka punslam kumta Lionel Messi unsa extend bang yak contract jong bar club PSG hendra ya bapai sha club Barcelona ka report ka thu ba club Barcelona mata ka bunkam na kamta ban walat walanti man penduna ka salary sha ka arspa millions euro namar ka duna pisa ba mata te parlok ni sapai hato Lionel Messi unan phainem sha club Barcelona hadin baka Barcelona ka shamjinge yakne ka financial lane Lionel Messi un extend bang contract jong bar club PSG in sapai hadin balakut kane ka ayom melekai jogusnem arja arpolai te parlok tang kine kikubor ngin secondu hakoi pat ka video kublai shibun